Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga kaba kyrteng ka 48 Khasi Channel. Te mynta nga don ban pynbna sha phi kane ka jingïakop khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah K. Lyngkhoi bad i Bah R. Syiem ryngkat bad ki paralok jaka Marbari Fishing Pond, Mylliem Marbaniang, East Khasi Hills. Ka dor tiket kan long 3500 shi ryngwiang uwei u khwai. Ïa ka prize ba nyngkong yn ai 12 lak, ba ar 6 lak, kaba lai 4 lak. Te yn don ruh sa ki consolation prize, ka consolation A kan don 12 tylli 1 lak 1 lak marwei, te ka consolation B san tylli 50,000 marwei, te ka consolation C san tylli 20,000 marwei, te ka consolation D 10 tylli 10,000 marwei. Te shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Te yn die lypa ïa ki tiket naduh ka 16 tarik bnai ba 9 ha ka por 11 AM ryngkat bad u sticker buh jaka yn ai jaka shong 14 inchi. Kaba kham sngewtynnat ruh kan don bad ka lucky draw 300 shi tiket. Yn ai ka prize ba nyngkong yn ïoh da ka brand new Alto 800 LXI. Kaba ar 20,000, kaba lai 10,000. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh tang ïa ka silver carp. Yn ym shah ban bsa jingbam kat ym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai 8 kwintal tam ha ka 9 tarik bnai ba 9 ha ka por mynstep. Yn don ki nongdie wieh nongdie khñiang. Lada phi kwah jingtip ba kham bniah ruh phi lah ban phone ha kine ki number harum. Tang katta nga ngeit phi la ïa sngewthuh. Paralok baroh, khublei, khublei shibun.